Dei ka bol kaba don battery kaba la ïarap ïa ka Portugal ban ïoh rung sha ka round kaba 16. Ha ka jingïalehkai round kaba 32 kaba mynne mynstep, kata ka Portugal pyrshah ka Croatia. Ha kane ka jingïalehkai ka Croatia tang ha ka minit kaba 53 ka la lah ban lam khmat ïa ka jingïalehkai lyngba u Perisic. Hynrei ha ka minit kaba 68 u Ronaldo u lah ban pynïakhaid ïa kane ka jingïalehkai lyngba ka penalty. Bad ha ka minit kaba 94 ka Portugal ka la lah ban pynkhih biang ïa ka jar lyngba u Gonçalo Ramos. Hynrei ha ka minit kaba 103 ka Croatia ka la lah ban pynkhih ïa ka jar ban pynïakhaid ïa ka jingïalehkai da 2 la 2. Hynrei kane ka gol la disallow noh namar ynda la peit ha ka VAR kane ka gol ka la kheiñ offside. Bad lada ngi shu peit ïa kane ka gol lyngba ki khmat briew jong ngi, ngim lah ban ïakop ba ka dei ka offside. Hynrei ka bol jong ka FIFA World Cup mynta u snem ka don ïa uta u new technology lane uta u sensor uba lah ban ïathuh lane tip mano ba touch khadduh ïa ka bol. Bad kumta lyngba kane ka jingïarap jong une u new technology ïa kane ka gol la peit ha ka VAR bad la lap ba u rangïalehkai jong ka Croatia ha shuwa ban thep ïa kane ka gol u la touch shuwa ma u, bad kumta ïa kane ka gol la kheiñ offside bad la disallow noh ïa kane ka gol. Bad dei na kane ka daw keiñ bad dei na une u technology ba ka Portugal ka la ïoh khur ïa ka nam jop da 2 la 1. Bad ngi lah ban ong ba lada ka FIFA kam shym la install ïa une u new technology ha ka bol kaba mynta, kane ka jingïalehkai ka lah ban kut noh da ka jingïakhaid da 2 la 2. Bad ka jingïalehkai ka la hap ban rai noh lyngba ka extra time. Hynrei lyngba une u new technology ka Portugal ka la ïoh khur ïa ka nam jop ba kan ïoh rung sha ka round kaba 16. Bad ha ka round kaba 16 ka Portugal kan ïakhun pyrshah ïa ka Spain. Bad ngi lah ban ong ba ka jingwanrah jong ka FIFA ïa kine ki rule kiba thymmai ki la ïarap shisha ïa kane ka tournament. Namar kumba ngi la ïohi ba ki player mynta kim shym la pynlut kai shuh ïa ka por. Da kaba ka throw in ruh kan shim por beit tang 5 second, ka goal kick ruh kan shim por beit tang 5 second. Bad ngi la ïohi ba ki player kiba leh fake injury lane ki shu ak ba ki shitom ki la duna bha ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem. Te paralok, katkum ka jingpeit jong phi ïa kane ka jingwanrah jong ka FIFA ïa kine ki rule kiba thymmai, hato ka la ïarap ne em ïa kane ka tournament mynta u snem? Te paralok, sa drop ki jingsngew jong phi hapoh ka comment section. Hato ka jingwanrah jong ka FIFA ïa kine ki rule kiba thymmai ka la ïarap ne em ïa kane ka tournament mynta u snem? Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Khublei shibun.